Rồi try sa chi sien. So kemen bandan haka jindor rengkat ke jong try ken, amen. But nakwa ban kran haka ni gusingi ke dei kembali pastor Fed dan yalam saya ni bat itay panggil jingruang jong ke jingit. Nakwa ban kran haka ni ke benta sa pangkawai ni ke kerteng ke jong belai. But haka testament ke berim ngin syam ngitip bau Jisu udapload ya kata baro handre kawai na ka ba ngitip ba si ong Jehovah Rafa Jehovah Jireh handre kadon gawai ka kerteng hakaktin ka jong utrai bala la penito ya utrai ba udai mano bat kata la ong ba udai utrai ya utrai la khot el kana we el kana ka jingmot jongka consuming fire lane jealous God lane kading ka babamdo lane ka ba ong hakawai pat ka benta ublay uba tutchen. Ublay ba iyo? Tutchen. Kani di ka jingmot jong kani kaway na ka kerteng ka jong blay. El kana. El mot blay. Kana kabamot. Kabamot he's a jealous. Hakaktin paling ong jealous. Hakaktin kasi ngimda don handay hakaktin hapa Bible kasi ka to ba ublay ba tutchen. Kam to ublay ba bishni na makabishni ka rin na kaway ka jingmot. Di ka tangamla ban ong ublay uba bishni handay ublay uba iyo? Uba tutchen. But nganget lada pidon ikun rit hayeng pisutu bha kumno ikun jong pi itut chen bha pi teng lada pira no ikun jong juwe sei dom nem ti kun rit jong pi sei tut nem sei penat papa lara no jing ta momi lara no ta nem teng pio ro kalok ro ka batut chen teng deyam lada pi syong hayeng cuma manta pi bun kam sawe itu ilok ipe sai fi mi ilale penat ya pi kam tam dang yalang ne dang samla Denam, selong yo, selong, tutchen. Nang ta, om tang kata, dia teng yok senon ulok ru uba tutchen. Kum bakla tang ber melu la tut. Denam dai. Pinyo ibet ya kini kejing tutchen haki babon ba ki brio. Wat hanga hapi ru don ni. Nem don na. Ha? Kan wat bam ju tutchen hang ni. Baro ngangai ngidon namar belai la tau yang i haka jing la sriem ka dor ka jong belai. Kadang di kawai naga jinglong ke jong utrai kata kadai bantut shen. Hakano ka bentapat utrai usai tut shen. Ngi haban yet bat banwat yang ni ka benta bat ban suntuk ke ai ka ba kani ka jingmot jong ka kerteng ke jong ublai haka testament berim baong el kana ka mut ayu ken kani. Ban suntuk hakano ka benta ba ublai tut shen. Ken mau bet ublay por ba ujit yang apa dia PM ngilong kibriu ki batelot ngilong kibriu ki baduna ngimlong kibriu ki babiang ublay tut ya kata har ukot yang i na kata bat habang istang ban yat pat bat ublay upet ya karokom ya jongi pat man kesngi ngakwa hak ni kesngi ban peni pi ka ka benta naga testament ka berim berkata ka de naga kitab Genesis kelnong ka ba arpoar ngangai pila jios ngau bet ya ka ni ka benta la bon sin sa pang kani ke jing hikai ya kani bakumno ublay utunju ya u Abraham ngila jios ngob ha ya kani hari ha kani kasi nganum kon monra ya kani ke subject ke banong sa pang ke jing tunju hari ngawon ra ya kani ke subject balay ublay ututchen but ukwa ayu nangaban napi bat larang ia puli hakan ika por hoi nganam puli lut namar ka por kan simbon henry ngan sim tangkat tu kat ni terliki di kot bang kwa ban batai bat ya ka ai ka bau blai ukran la pi pet bat nga hakalanong ka ba arpo ar ka de kot ka banung kong bat kala ja hadin kini ki ai ru bau blai lut tenjo ya Abraham bat ulong hu ko Abraham bat ulai thu hakmi manga bat blai ulong tu simmenta ya la ukon ukon marway jong meken Isaac ya obami to kilet ru Syakari Moraya batu da kenya yu hangta kum kejing aingo thang halor uwei na kita kilom ya obangan nya tho hami fi hangi ublay uong ya Abraham but u ye kren but u Abraham but u ong ko Abraham but u Abraham uong hakmi ngadon hangni manga uong Abraham u respond ya ka jingkot ka jomblay but u blay uong yu Abraham ya ka ni ga banta to shim menta ya ukon kan mau ha ka ni kentin ya ukon marwe jong meken u Isak ya ubami underline ni ka to baong ya ubami
Ya ubame iyo. U Abraham u ya no. Ya u Isak. Baru blay u ong u Abraham ban ai no ya no. Ha u. Ya u Isak. Bat kata ke jing ai ya u kan dei ka bakum no. Ke jing ai ngo tang. Ke jing ayu. Kabamut hadin bala penyap ya kata ke jing ai ngo. Hap tang lot ya kata. Pina pulih kitab Leviticus ki batai sepang ki jing knia ki ban long kumno. Kabamot kani na kani ke jing knia dan bentan namar haba ki ai ke jing knia kadon ka portion ke don ka benta ba ki yo ya ka ban bam ki lingdo ne ki lebi ki yo ban bam hare nang ni dan ni tang lot no sandon. Bat hang ni u blai u ong yo Abraham. Shem yo u kon marwai jome ya ubami But wan lam ya u shauni ulo bangat sabatai ya me hakano na kita ki jaka badai ban ai ya ke jingknya ya u ong kum ta hadin jong kata ba men sa ai ngo thang ya u super khat ma phi la da u blai u pan na phi kum ta ya ki khon phi kloi ban ai phi kloi ban ai ki kemi ki pa kim kloi hoi ka perthai ka bangingi em hakini ki skingi la banong fi wat ka kemi ka klet no ki khon u pa klet no ela ka jong ki khon ka yi em hakata ka perthai hari banong ban ai jing kini ai ngo thang kalong ka ba hang ni u blai u ong yu Abraham ka don ka benta blai u pan but uni u khon u dei mano la na pi pulih hak lanong ka ba khat pra jong kitab Genesis hi hang tu phinde yo i hak lanong ka ba khat pra What hakapor bakim pat don kon gini kidang don tang yo Ishmael naga Hagar kumno bakini ki angal ki jong blai ki wan haka yeng ke jong Abraham but ki tholu pa yo Abraham ba un salong kpala shem snem ba kasara kan sapun bat kan sakai tai kon but pinda puli ka de khot ka ba khat ar hang tu ka jayut puli tu Namar kita kasara kalar ki samut haladi. Kalayu Kalar Larki samut. Haladi kam dei berki ha. Clarki apa ladi. Namar belai kam so lap bengai. Sum perkat ma pi don ban ong ye pi ha ka kerta ka ba khandai pusnem pin sayok kon la cham snem. Pila ban pediang. Pila ban pediang. Umla te ban pediang ya katnya. Ha kata ka kerta umla ban long. Pida pule na station ong Hebrew ka ong ba kasara ka ong ulat teman ulok jonga. Barkaru kemet ke jongka kam longshu ya ka bakan pun ken dei namar kata hak dekot ka bakat saw hang tu ka ong bat ublei baro kala banlong hang tu fina pule bat ublei baro kita ki aka baro bala ong kala banlong ka ba nam dau briu hare naka benta jong blei kanum dei ka ba bat habau lakren ya kata bat fitip ka namar bakasara kala ke semut tin jong blei ka ong Ublay u icon sendon yu Abraham ya ke Sarah bat la kerteng sendon yu ta kulung Isak mo yu rekie ngangai man ka por hakaba ke Sarah ka pet ka khot Isak em ka rekie bat ko nambar bangal rekie ki angel jong blay kerteng jong ni man ka por banga khot kalong ko bangar rekie ya ka jing bam ngai la jong namar nga klem syam langai bo blay u la ban icon ya nga dei nama kata la kerteng Isak yu bat ka tin ka jong blay ka ong hadin jong kata Hakal nong ka ba arpuwe ublay wong beno yo Ishmael henry hakal nong ka bar shube ka kamsuk mdai ba penyap jing aingo thang la beno yo Ishmael henry hakal nong ka bar puar ublay wong aingo no yo Isak mut penyap belai ublay upan kata ka dei ka jingli ba kraw kinjat ngalek sa ka history ba pin sung tho Stefan wong haka kam ki apostle nong ka ba nyo Stefan haka kam ki apostle nong bahnyo ubatai ne ba u Abraham wan uong ba uwan na po Mesopotamia kani gadi ka ngala banong fi ka oldest civilization la da fide ki khana history ka batai ka hapo ka history ba katai gadi ka jaka ka bala biang na dong shadong ba u Abraham uwan na kata ka jaka ba kini ki brio ki ba mi na po Mesopotamia hi ki salet ban saro hapo Egypt na makadon kata ka wa Nile ka khamjan ka ba khambiang hak rep ka riang kilong kumta dei na makata kani di ka benta ka Mesopotamia kala dei ka hima ka ba kraw ba kalalong biang lut na dong syadong hanrei hakani geri kadang tanggawe ka ka ba ublay la sutunat kata ka dei ba upet ya kata ka ri em ki dei ki ri ki ba penyat ya ki khon lamba ka ding lamba ka ding ki ai jing kniano ya ki khon
nak benta banyo jinggerku. Ki jule ya kata ka benta. Bar ki donru ki riha Afrika hadu menta ki le ki donru ki jubna ki khubor ba ki ong hakata ki snong mo si sen si snem ki ju ai jing kinya da ki brio. Bar kata ka de ki po Mesopotamia ka dia. Bar de ei bo Abraham uwan nganong ya pi ka history ka batai bo ka de na kata ka ri ka ba yaki khon ki ju ai jing kinya. Bat menta ublei ong ban sei no bat pinsu tu pina pule hakita ki sauteli ki kitapat na Exodus na po ka kumjuru na po Deuteronomy Leviticus bat jingken pina ibo ublei ong menum penya ya ki kon lang ba kading udah kang ya kata na marha kata ka porem barok ki jule ya kata barok ka perthai ki ju ain jingknia dano da ki klunggai na mar ki ong ba priang hon da tau blei sngi kum ta ter ki blei ki ba ki yang mani hak to ko por hadu pada poi ban mani you blei balru ki le ya kata but u Abraham u wan na kata u Stefan u batai u ong wan na kata but naka benta u Abraham kano fikeni ka benta ka ba e nam ta jonga ba jong pi naka benta u Abraham kam dei ka benta ka ba e namar utep yakum kata ka jingknia kum no beri banai namar uladon hari ngangai kum ubri un perkat be yakene belai pat u belai un pan yakene ka jingknia belai u belai un pan but usuto belai u belai u pan dei namar kata udalek belai you namar ka jingpuri jongata ba usuto ya u belai Pi ka Bible ka ong naga proverb nang ba arpusan dengin ya pulih ka nega por. Ka dekot ka ba ar ka ong kumni subha pulih lem. Kalong ko burom ublay manburi ya ka aka. Henry ka burom kisiem panyit baha ya ka kam. Pi ka Bible ka ong kalong ka burom jong ublay ban leyu ban buri. Ban leyu ban buri. Kata ka de ublay umpan paulut uburi. Henry ka deipat ka kamram jong no ka kamram jong kisiem na ka burom jong kisiem siem hang ni thau manga ma phi kibriyo de kata ka testament thamai ko ngilong kisiem berkiling do thau ye kibriyo ban yet ya kata ka kam kumno ngin su thu ba hang ni Abraham perkat ma phi ublei upan u Abraham u khem step ulet ban ai ben ban pinda pulih ka Bible ko u Abraham u nget ba ublei un penem ya Isak wat la da u penyap bro u nget ya kata kumno pat u Abraham ula man su thu ya kan ka benta ba u su thu ya ka ai ka ba ublei ukran Pai biang bat ngah Genesis meneng apa underline ya fi ke dekat ya kata wa underline apa underline ni ke ai mana ya ubah me Fitep wa Abraham ang tahu ya obat namar fitep hadu ada poe nong ke bar poar na ka jingit ya ublay na ai balas dang no ka lenong khatway Genesis u lot ya ke baro u ke yeng pa ting dei shi para ban bot yaw ne blai namar u hadu da poi ha kalanong ga bar poar ka jing ka pai no blai so kon baru blai u ong u kon yaw ba me u blai u habo u sutho ba u Abraham ka jing na u ka poi no sha u kon u blai u ong ai jing kinano ya kata Kata ka de ke jingmot Elkana. Ublay utut la daw yo ya ka jingi jonga ba jongpi bangi kham yaki wei ban ya ublay. Ublay hangta uang ngadei ublay Elkana. Ublay you Elkana. Ngalay ublay uba tutshen. Namar balay uang ya kata Bangsa penibu Paul ru Ukraine sa pangjong kaniga kakentin Elkana ha kakentin Greek pad uwan ra namar balay usutho ya kata namar ngiteng teng Jisu umlong kon taam kan mau ya habo ya kendo yo Petrus ulalen umdom ukelipat ya umiitnya menga umdom haba pipilen handai ukeli ya ke jingit ke jong kaninga di ke benta aba ublay umla mansya habo yo ngi kam ya ki ban ya u ngi ya ka mobile ngi ya ka yeng ngi ya ka ram ngi ya ka lock ngi ya u lock ngi ya ki khon ya no ngi bat ngi bo sha ya ki ban ya ublayam ublay ong amla ban pedang ya kata dai nama kata Jisu ong chapang ka dor jong jinglong senran ngada pipet ban nga nga gospel jong Lukas ka ong ha ka lenong ka ba khat saw de khot ka ba arpusan tibon ki pat ba kila yelet lam badu pada ba ulah kertiang dien ulah ong haki ada unu ru wan hanga bat ubam isi ialah ukpa bajala ka keme bajala ka tengah bajala ki khon bajala ki hemen henbo ru senrang bat kentai hoi
bat yala ka jong ka jing imru umla balong usan ran jonga Fi kani ke diga benta ba Jesu bu ta ngala ban ong fi kidon bigi kentian ma da ong. Ke ai ke diga kentian opposite jong ka jing ha isi fi yo am opposite jong ka jing diga isi Jesu ong isi you know pa isi ane ha yukpa kemi kalop kun sipara nang tayo no wat yala ka jong ka jingem nakabanta jong o fite ublay umla ban pediang la daw yo i ka jingi jong i ka kham kraw ya ki wei ban ya o but hakini gisngi ka bible ka batayro haga artimothil nong ga balai ka ong to hagisngi ba khadu ki breu kin i tang yala de ka taw ong wat yala ka jong ka jingem wang yo isi kani ka kintin isi hang ni kamut ba nga isi no ya imei bala kaya nga kabamut kata kabamut ngambu shwa ya imei khmat jonga ngabu shwa ya blai amen hangno kabamut dei nama kata kani ka jinglong ka jong blai mkwa ban long ba are ta fin yo iro ki Israel kim ji kwa ban long ba ar kyong dang ngim la ban long ban kong ba barembet re ba ar ngim tre fi blai ong nga ka ba ar ngam tre ban priang Namar belai uang ya kan ni, but ya kini kebenta umdei tang Ukraine ha kini kebenta. Pina ken mau kita kita kiba kuat ban wan boat ya Jesu. Haga gospel Lukas hero kita ong ngi kuat ban boat ya me, hanre syak yang bangan let ban tep shua. Pe ong kum no Jesu, pin pe hakal nong ba kendai, kedekot ka basan punyau. Ong kum no ang tu, nong ba kendai dekot basan punyau ong ni. Tekat ba kideng yang let hakata ka lenti don uwe ubala ong ha ukotrai ngan boat ya me kat saba me let. Jesu te ula ong hao ki mersiang ki don ki thleu bat ki simbreng kacakari tengan hanrei ko no breu dan jaka ban bo ila ka kli te wei pat ula ong to bot yanga hanrei ula ong try sha bangan dalet no shwa ban tep ya lok pa hanrei Jesu ula ong e yaki bayap ban tep yaki bayap jongki pi belai Jesu ban ong yuta balai tep yu pa long sniu ayu hari kamut ba haniu pa jong u layap nam de yu pa jong u layap unum dan badu Jesu Henry uang ngadei ka kamram jong aku mukon ngahaban tep sya yuk pasha bangan late ban boat ya me. Nama kani gede ka benta ka balai la ban shet yang ana do balaka. Henry Jesu uang ya kata la dami yang boat yang memla men bu sya yano namar jong no ka dawe yu ba me yang ban men saongan sa boat yang Fi na Abraham belai upah ni kejing kenia jong kon Abraham usutu angta dei namar kata ukloi bana namar hakapor kabau belai ukot yu Abraham uelot barok na dong sedang uelot ban bot yo belai dan ne Yesu ruem uwan na kayeng kababet kababiang uelot ya kata len yo belai wat habau dan ha Egypt len yo belai habau dan baki Amalek len yo belai ha kanono kabenta tiang ya jingdok dei nama kata ong ya ulot ke ai ba men shem lada melek sa kadiang ngangan lek sa kamon tiang ya ki kata kecik rehem kadon hare marsen poi u Isak pat kadon jong u kasdang ban pai na ublay bar sedang ban it ya Isak kamdei ka basniu ban it ya ki kon hare ban bo ya ki kon halor jong ublay umla ban pediang ya kata amen amen Kan mau ki kon ki ki jing ai ki jong blay ban de ki nong kenti ki jong blay hanre wanum it ya ki palat ban yau blay ki jing de me pa ai ngo yo blay ki bahayeng ki pasap ai ngolot barok ngide ban buram ya ki hanre nong kong te yo blay amen ublay umla ban pediang ya ke jaka ka baar But Abraham usutu kang fika buram jong usim kadai ban yet. Fite ublay haba Ukraine yang ngiem ukwa ban yen. Dei nama kata umla ban pediang yang ngiem bangi ngibam kita ki jingbam bangi busha kita ki jingbam haki jingem jongi ban ya ublay dei ta ublay ong ayu i fikam iet ya katu ban yang a. Fika jingsha jinget am ngasi ong ka pen i yang hiru bakat nong iet ya ublay. Namar ngilen ya ka jingbam ka bangi ngibang ban ong ya me atrai ngan wan. Amen. Habau Daniel umyo ya ke jubab ke Bible ke ong kitab Daniel nomor sipo arpu whisky ong nganong bam ke jimbambang. On namar ngiit ya me ya blay ngam yo jubab ngakwa bandon ke jing dei ban me. Usuto ka jing duna kam dei ha ublay usuto ka jing duna dei halade yo ngala shu bambang jong ni ka Babylon ngala klet yo tau blay wangan sacrifice ke ni bangan yo blay. Kini gidi gisngi ngan ong ipi. Bah u Jesu u ya keren ro
Ngasudrat bahag Bible kasih temai mentah. Namar ki kentian bau Jisu tho bau Ukraine bau ong baro kabau Jisu usong ban tho ka Bible ka wat ia kataru la tho lut haki daksau. Haki daksau balai ngak kaya rap sibun ba kata. Lada pidang dei ki banang temai ban puli ka Bible kaya rap sibun namar pinsu tho meno bakren gani ka kentian. Kali ke kentian dia bala keren dah Jisu. Dia kata lada pisngau tentang tiat itu ke Bible. Wat kap nap ban tiat ke Bible nganong ipi. Ngim je kap nap dari tiat jan ngi tiat berendat tiat Bible pat. Kanu ke batatam. Tiat ke bahatam namar balai kan rap ya pi bapi pule. Berkata ke bayar rap ya pi kan penyeng ya pi bapila ban syakriru ikiwei. Amen. Tentang ngi kap nap bahaban naga benta jong ublei. Nganong kita gini ke benta ban sanya ledi ublei. But hang tu pindah lara pi puli ke kitab jing penpau nganong pi habau Jisu Ukraine but Yohanes ban thoi tek siti ki nyotuli ke balang pinlap baik di dak sau sudah namaru Jisu Ukraine hang ta hari ngakwa ban wan raang ni pi bakan dengkong do ka atho yang ni ke siti ke de syak ni ke balang ba ong ke Ephesus okay ong labat nga Ephesus but hang ni ke balang habau utho yang ni ke siti ke mau yang ni ke balang de balas dang nungkong duk ban yalap ban ai ke ketien ke jong blai lada pi pulin ke kam ke apostol nong ke bakat pra pilap bau Aquila bat ke lok jong u ke Priscilla kile yelek ya ke ban ai ya ke ketien ke jong blai hang ta nah dor jong kata uwan so uwe ubri u bakam sempang na lor jong ki bau ta do Apollos u bala bam landet ya ke testament merem bat utip ha ya ke jengi kai jong Yohanes nong pan baptis uwan ban syarai ya ki kini kita adon ke bamut kila yo laingot ki nong syarai Hadin jong kata uwan so upol ya kaban syarai yang kini ke balang Ephesus. But upol udah keren yang kini ke balang wong ro. Wah kelenong ke ba arpo jong ke kam ke apostol ubatai yang kini ke balang. But kita ke balang ke boleh dekat barpo kundai wong. Ken mau anda bangangal alet. On sawan ki suri. Ki banum ihit ya pi. Kin kwa ban penjat ya pi haga kam apostol nong ba arpo dekat ka ba arpo kundai la keren ya kata ki kita ki suri ka ba upol ukren pilap ya kata haga siti saka balang Ephesus namar ki ong ba kini ki banget hang ni balang Ephesus ki bat pa ya kan ni ka chingi kai ka ba upol ulahi kai wang sadon ki no kai ban wan but mono ba wan hapo Ephesus kita tunjuk laki dia ni ki apostol. Namar belai hak tu por ki dia, namar ki don ki syuwan ki ong ba. Yang ngila pak dah ki apostol, ngiru ngide apostol. Ki don ki ba kam na la dia ngade apostol. Kene ke balang kada yit kada nam deina. Namar belai upol ada maham ya kata hak kam apostol nong ba arpo. Hadin jong upol ya kene ke balang la syarai do Timothy. Hadin jong Timothy la syarai ya kini ke balang pat dau apostol Yohanes. Kebamut kini ke balang galayo ikin nong syarai ki bakrau sudah. But handroi kini ke balang pat kajiapat kalong ayu. Kahak ke bakut kadang tanggawai ke jing duna bakala dono ya ke jing it ke banangkong. Ya ke? Pet bang mengamu piro. Ngi haban yet yela de man kasgi nga it yo blay kambon man ta kasgi na nga it man shwana namar balay kani kini ka benta batang teng ngi telot no namar balay kum ki bangait ganong ya bi ha utrai teng teng ngi long ki kristan hore bomdon ya ka jing it yo blay ngim da it yo blay ngi ai ka daw na ka benta yo blay ken namar kam da me ha kini ki ski ki ba menta ngi bon ki kam ngi bon ki daw but ngi telot no haka jing it kan ma bet haba pi wan ka jeseng umdei pa pi it ki pastor pi it yo blay amen deyam la da it ye pastor ta shong hayeng pa mobile yo ita denam dei hada su tho ba it yo try mom dei ba ni no jeseng pi ka jing it yam ka de kani ka bentaro ba haka ni ka siti ka ba u Yohanes u tho shini ki balang lang ba batai da u Jesus Christ ong kum ne sapang ni ka jing it ngan puli tang ini benta dekat kebesan haga kitab cipen Paul nong gaba aro ongom ni tu ken mau namar kata nang no palahap no batu kala ka bamut batu le ya ka jingle ka banang kong ongom no tu le ya ka haga ktin parang ya kini ktin le ka wan ktin yo works 3 deyam haktin kasih ka ong jingle handre haga ktin parang kong works ken mau bet
cái chính yên em cái nôm trai cầm làm đang nghi trai amen ukpa namar bu iya cái yeng ya cái lok iya kon uhap ban trai ban basa cuman man tahu ukpa wang iya bahaya pi usong bahaya yang tiat thai wang iya bahaya pi lok iya bahaya pi kon dan iya hakakti tadi jingit ha uno ukpa wang iya kon iya lok udai be baterai Vio em udai be ubah trai Dai kata babon ba hak nega jela ki ong ba ngiit ibahaya ki kon ya kalok henre bampat daka kamai jong galok kata ka pamon om dai ka jing ublay haba uit yang i upeni em daka jing trai ya upeni em ba upha no yala jong we ukon ba marwe jong ya ba uit ai no nakabenta jong ngi pan yong ablay nga it palat ya me mo hanray perkat ma pi it shisha nedang it itu badan plastik haplan ha shisha ngi it ya ablay ha ka jing it ka jong ablay yang iem ngitip ya kata nama ablay udah peni ha ka jing tray perkat ma pi u Jacob habau it ya karakel utray nyos nem ulang tang kum tu dewi News nem long tang kindiat kiski ke Bible gong. Ban yo ya kerekel uhab ban yo. Ban tray. Ublay wo wi jangi ban yo yangi. Uhab ban tray ban ai la ka jong ka jingem. Ngi pat atrai ngi it palat yame. Pitep. Habayu Abraham ublay uongem hakadikot kaba RM u Abraham ulasutu ya ka ka ublay umut namar udaang ya ukon uba me it but fitep u Abraham dai kata uklam panjing bet na ka tengah uklam ong yano kebet mestep let no namar ulasutu na ba uhab na ka jing it ka jang ublay usutu bawla kamno ha ukon bana ublay hangnong ino tang si don kiti kana mo don tau breu syong hapo ka kali para bau syong ha ka kali nama ka kali passenger babon be syong mo ha ka hapo passenger handai mo uyok ban syong hang ta padeng bat nakani kaliang ka don ka breu ka balan rupus nem gawan ban syong Barang ni kaliang kadon ka samla ka badang arpos nem kawan syong. Bad upet yaki. Hakata lenti ka kham jangai ukum yo thia. Handai hakata ka jing yo thia ka jingmo jung ka pai pai. Teng ka kumno kani ka kli ka jong hai tai long kemi ba syong uong mai ablay wat yalam yang sa ka jing pensoi sumareng ana basneo. Handai man ka por ka kli ka jong ka pai sa kaliang ka diang wang atra ai ka mon jomi on long bala pendap. Namar balai usutu dai tak jing e jong. Bikani ngani ka jinglong jongi. Ya ka ka bangingi em ngi no lot ngong kamon jong blay vi kam su tho ya ka pat vi u blay u pet bha ya ka ni vi u Abraham em buong but Abraham dang step ula ke ka Bible ka batai ka nong bar puar but ula te jin ka tien ka jong blay ula shemi ka ding ula shemi ka tari ba ka ding ban let no ka ba blay wong na marula su tho nga hap na ka jingit u blay Baru wang kamut banga mantapat ngan penibang ablay map yang ha usutu bangan penibang ya kajing it lamba kajing tray jonga lamba kai tray jita but ulayat lai skilenti ulayat nang ta ublay ula peni seno ba uday banlet haban eno yang tiki syakuri kan ma ba pi syakuri ya ublay teng kidon ki bri ba pi haban eno ba pi haban ya cakmat La bagi dia ki perlok ki bajan ki jong pi. La bagi dia ki ba iet ki ba thon ya pi. Hanre kadon ka por bo bleu nong eno ya ki namar ka lenti jong pi ki long kham sakmat. Kati ki kita ubreu u bakala ba mun am u eno ya ki lok ki badang long perthai. Kadau ke dei usu tho. Bakini ki lok jong ka perthai ki la ban kring biang yo. Tau dei kata u ban yan sakmat bat hadien usawan pai biang kumbawan pai u Abraham ken bat ban long ka jingger khu ya ki. Badai nama tala pikala ka pamot pinang ya thamai man ta baru tra I shwa bat ki perlok perthai namar balai lada pi lok sa bat ki yok ngop biang yo hap biang handak sawan pai ken dala klan
yaki baki pila ban kle yaki ro na baki kidan bat ka tin ka jom leh ni ka ong bo Abraham hadin jong ni habo la ya kita kalenti kita like skiem u Abraham nganget u suto lo de na makata ong habo kon u kali hangno ta ka jing kinia ong u bleng u sa pendap Jehovah Jireh ong u bleng u sa pendap namar u suto ong a bleng nang kong ngami ngam don ngalong thali kat ni ngaladon de namar me mela ai dia kata wong ublay un pendap ya kata namar ula shem ya kata nadu kala nong ga kadway haba ublay u khot ya dan ni ruam but ublay ula kentiu ya what ki we ki sim ki wan man ya te lok you wadu amelek we te lok badu we te jutang badu dan ni ude tang unong we henry ki briu ki kwa ban te jutang badu man tau su tho banong ablay na nga ha pite babon ba u banget u hap no su tho na bo hap baru Abraham hang ni sutu na ibaha pi sutu teng la jong sutu la jong Philip teng usoi tanu palong ngi kum ne ma step abang ngi king ngi bun kampalat abang ngi bun kampalat am teng ngi pulia Bible ngi pulia tang sandakot labiang pi am le ngi lamar la kapor msha shu labiang ketu ablay mi osco yang amen lami super khat ma pi mi no namar pi so wi ba ka kam kami super khat ma pi namar teng le kham ta me u bangai u kelano hadin bol ada pule ke Bible Genesis hadu jing pen pau ula dep si sen pule sen pule ula dep wang an pule ke ju si ke ju la that teng ustang sim sting no ta pule Bible wang namar ngala dep ngadon kami yo baru setan wang ada pule te menen gitu pule me kwa pule biang gitu la biang mentak sinai pule ngate babon na pi piat do lamba kata nangkong ta sutunat namar pili pidon ka thong Genesis hadu jing pen pau hadin pila le no jing pen pau Genesis pila bam testament thamai testament marim an ta la sang thaj men puli Bible namar ngalatep teng kum pastor li mangi ini keren so ka la keren no Genesis hadu jing pen pau ta man kata yo dawan keren so ka ngaso mun sya nak sidok keren kata longkat ka pat hanu tangka wei pat ngi sutu man ba keren pat am ublei upen thamai ya ka jing keren amen Ladam day kumta tapi lakut tapi nadu Genesis jing pen pau bat ngayok kan ni kan nuksa ni bam jam mata lakan nosnam ha nadu bandang pen pam yong kong dap hadu menta sok kan no borni nang bam ngintip deyam la pa pi bam shau pi nong ka bang ba ni dam yo ja te dap leer deyam pi bam se ka ja pi jo ngi ngadang sudah bam minen ta sing nai bam shu ha pi bam bete namar belai ka ja kan on kam ya kai ya ka mat ke jong fi la da dam bam ja ja yo telot baterai gastrik da bam klempor deyam hari belai pat bang ida puli ka kecin jong belai ngala de puli te ka to ngala tip ya ka to ngiklat kene ke jing bam kenjaman sim Vio kata baru setan usukor yang ni pilatip em dan kamli oh katu ke jika ing latip em katu ke dekot pilatip em pim dan kam show nomor pidi beri balatip bat kan ma bet bon sen ubriu u balatip u shim sting don we samla swabo unya tho fitem ngada yo I udah 3 minit man penreko ilade hana ban biang gesut hana sinya tho udah pereko udah bam ni control everything dah ada biar tho hari ni ngah kemau dan arai benang pi ba kum ni le iyo la yo lok teh le isu ana mentah ong kum ta namar beli fitem kadai ka daw teng am ka jingit ka man kreat ka jingit ngange iwe pi weh ne ba shong am ka jingit ka man kreat kat dang tip lu breu ne ya ka breu ne ka jingit dei ba du blai am ngistang ban man kreat namar balik las dang ban sung thu ta pi hang ne Abraham usobo ublek mdan ni ublek tu kular ban icon ublek lu icon le yu bang ada ie yo ngam te ka Bible ka batai ya ka daw baro yo Abraham juduai bahashu ro hang ne ka por ne ngam tip ibat ka beijing ada ibat ublek kumno ka jo han ne Abraham ban su thu bo ublek uthut namar ba u ie yo kon dai namar kata ulek ban ajing kiniano pe yo blay ru uthut yo ph plat yo to kam pe yo blay uthut ba ph plat yo u ne yaka ph plat ka yeng pi burom plat ya ka yo ph ya no ban yo blay ong ade blay elkana
ublay uba thot yo shen ublay wang ngam kwa hari ngat thot no namar ngayoi ya kata jingit ke jong pi bun ya kiwei ban yang hatu pi mo kadang kesengi kwa banong pi kata ada ke jingkeli ko bang ngihapan keli lade ngai yo ublay kong tu kesengi bang akala ka bomon kan mau kidan hang ne ke jaga haba musim try ay nga kini ngalakran kindat apa Bible study apa boy hari musim tu try wang keren hang ne ke jaga namar kidan kilas dang ban pejak na kata jingit ke jonga kisdang ban pejak namar belai kim sedang biang ya kata jing tray banong ngai ya ublay wang try ngam yo i tu ke jingit namar ngam yo i ba people lut por bat nga ha ka jing duai ha ka ketien ne ba pi yang Bible kau ni, Joshua hadin gini gini bara open kenmau kitab Joshua kenmau ada ublay bapipi syakri dia ublay batut chan wadu mani ya ki pat ki blay uong. Hadin bawa ada ong ngabat ke yeng jangan syakri ublay udah pen kenmau ini ublay dia mano. Upen kenmau ta, udah ubalong ubatut. Ketin ke jong terai kau ong, yang ini ke bentaken. Ba ngin mulai pai pat sakit ki blai thau ngin mulai pai pat sakit namar kum kristan ngin don blai thau handoi ka blai thau jungi kala dei ka rukom bat ka jing peniat ke riti ke dustur jong ki breu ki klalong ayu ki blai thau ha ka jing jongi okay ha ka jing jongi pai ba ngi teng kani ka wan ra ba ha ka jing jonga ba jong pm ki kala long blai tha kum ba u Jacob nganong pi ula ik palat ya ka rekelem u klet ya ka lia ka ba u ya pai ba ne shongkha u blai u wan ra ya ka lia ha ka jing jong u Jacob khamla ban su thu ngala ba nong pi lada u Jacob u khamla ban su thu ya ka lia ha ka ta ka mien ka ba u ya thia lang ngala ba nong pi dei tang u blai u ba pen kala ya ka jing perkhat jong u Jacob Namar uno ubre unum tip bat no batia. Onom la ban long da lele ya kata. On la bay ban tip dei be stang la da ublay udon hapdeng jong kita ki arngot. Bakinum la ban itu. Barka Bible ka batai di ublay ha ka jingem jong Jacob ba u Jacob unyo mat ya ka jinger ku. Kan ma bay da ka rekel ka ba u je uyo mat man da ki blay tau. Ka rekel swaban mi na ka yeng jong ukpa na ka yeng jong laban ka da ra ya blay tau. Teng ke ka bangingi jem ki klalong ki blai thau ha ka jingim jongi ngi khamla ya ka bangin sutho ya kata namar bale u Jacob umla ma sutho perkat ma phi ha ba u khe ma step ulai ban ye kran ba duk thau phi la shat kala ya nga phi ai da ni ka briu ya nga umla ban sutho ong kum no pat mene miet nga khamla ban itho kum no nga khamla ban itho u kham poi perkat ya kata yo di blai ne u bawan lam ya ka ni ka briu ha ka jingim jonga Ladam day kum tangan opi mano ubrio unum tip batia abat no. Tip ta. Handai day ublay uba kadum ya ka jing tip jong Jacob. Namar ublay ukwa bau Jacob undan ka jing day bat kelia. Ublay wan lam ya ka ne ka brio babaro ki ong maka sniu brio. Handai ublay wan lam ka jing jong Jacob ban ong eu Jacob ban ka jing sniu brio jong ani ka jing pak ka jong me ka kham sniu brio. Hari ngawan ra ya ni ka bre ban pani snobat me namar ngadoni e ban pan mi na me belingi khot jiu yaki ka jiu kawan ka kentin juda but juda dei kon jong lia now Jacob pio e kata ka bata u blai wang ngadoni e te ban sai na me hari u Jacob sutho ya kata ka Bible ka ang bukhemsta ule ye kran bar thau kurim bad wang hanle khumno ban ya rakel wang trei biang men news nam Oh, jadi news ki pilih songka, hari uhaban train news nem. Badiyo, fitip. Kejingit, kabakenja do, kapan train yang ihadu teman klaim dayo jenggurku. Kapan train yang ihadu hadu bangin teman klaim ke jenggurku. Namar ngidon ya kejingit kabakenja do. Don ki breu kila kaya ki kum ki nong train, hadu kita yap ki kut kum nong train. Namar kim ya mat jenggurku namar balai. Kila sedang ban mani ya kejing train, ban yu blai ba ai ya kejing train. Berbon ba ki breu kilong kumta ngam ong batang ki breu ki ba trai kilong ki ba bet ba biang nama ka Bible ka kran ya kata ha ka Ecclesiastes ka ong kejing mare kam dayo ba stet ta kala kran sha ba katangi yo iro hang ne namar balai
Ublay utip ban kurku ya laki jong. Dia kata orang apa ni tia ya laki jong haga sam cispar punyo. Namar baki ihit yang ngah namar baki te ka jingit hanga ngalei. Fti Jacob au kam la ban sutu. Hado ka keleman baula ban soto ka jingem jong om. Tapi dah pulih hak lenong ka ba sapu kundai ka dekat ka ba lai puwei. Hang tak kile tep yu Abraham badi ka Sarah ka tengah jong. Hang tak kile tep yu Ishak badi ka Rebeka ka tengah jong. Bat hang taru lai tep ya ka Leah ka ta ka lengka ken bat ka krem hapo jongka. Ya ka ba la thet na ki kon u het. Fi u Jacob hang ne wong hey ban tep yanga. U khamong tep yanga bat ka Rakel. Hang wong tep yanga bat ka Leah. Ka Leah ka paju ajik thakli aga jingem jong Jacob ka Henry ka Rakel de ka ong bet. Ai kon yang ayong ayap no kapan yang susait kong ladang am yok kon ngan yap no bakada yap shisha hakapor ba yo Benjamin namar kam sutho ya kay baka kapan teng yok kay ka bangingi kadai ka jing riam yang i sa ka jing mani blai thau man na ni hap man sutho ba pet ba yo pi it palat itu jing di jing bam jong pi yo la ka lab blai thau nai tu jing em jong pi ban yo blay hoi ngi eat yo blay han kam na don kata ka jing eat yo blay te si sin ba don jing eat nyam ka per ba eat yo blay am per pin not bay ban ply yo blay hang no ro ba pin sarong nga siong pi mano ba sai ply yo jisu de tao ba so sarong nam tao jisu amen mano bang sarong yo ba eat ka do jisu siu prakat na pi ada ulok jong pi ne ka lok jong pi ka long he pinum sarong itu di lok ngada. Dem. Perkat ngidon le ubai jong yu try ki try usiem ki siem. Nginam sarong mam ta jong o. Dia kata bangi tu kana. Japang jong o. Balai bagi sarong nam ta jong o. Dia kata kitab Jeremiah ko, "What sarong lagi ke?" Hari sarong tangan ni kowe, tapi tip yo balai. Amen. Hakalenong gabaar ublay wong Jeremiah ki Israel kila klim yang kila le pop kila le persyak ya kata ka jingit jonga. Babon ngi am. Ni persyak ka jingit jong blay ta. Blay uit pelat yang ni. Ukurku yang ni, uailot yang ni. Hari ngi teng ngi sedang pantelot no. So sipat banong ki be it yo blay pat ki duna ba. Ki it no ya to ka yeng man ni ban yo blay. Namar blay. Kim don por Partau belai hakis ngi poya. Kim dan por baru tau belai. Baru Abraham usutu hang ta. Baru Abraham wong. Lada ukun jonga ulong jing tut ya kabangan it ya me. Ngakloi ban ai no. Pi kloi ban te no ya kata jing tut. Ngim ai yo belai ke badai hok ya u badai ban yo nangi. Bible ke patai hadin jong kata ba ulap ong yo Abraham kaktin ke jong trai ngastrat bo Abraham ulalek wud ban ai no jing knia wong kani ke pentut belai ngan ai no ya me. Dan I know ame. Ukloi belai bat ka Bible ka ong udah le wood hadu ba ka Bible ka ong haban ong yu angel jong belai late wood pensange uni tu ukloi ban sim no. Namar belai ka Bible ka ong. Hakal nong ka bar poar. So ba pulih lem hakane ka por menta dekat ka basipo. Padu Abraham ulah kenere la ka keti. Padu ulah sim ya kata katari ya kapan penyap no ya la ukon. Teu angel utrai ulah khot kloi yu na beneng. Sabha ulah khot yu. Namar tada ukot slam Isaac lakut. Hadu ka tau lestet. Bau kan kenyar sen wang dam DM. Ulah mut di. Angel sutrai khot kloy nang ta. Bat ulah ong. Ko Abraham. Te ulah ong hakimi manga. Bat ulah ong. Tuwat bu ya la ka kti hau tau samla. Lem ni wat le ai ruem yu na bamenta ngatep ken. Pametiing burom yu oblay. Haba memshem labat no wat ya la ukun ya ukun marway jong me nanga tong ini pulih sok we ke dekat ka kat san so ba pulih Padutau angel utrai ulakot pat sa sisen ya Abraham na beneng bat ulaong ngalasmai heladi ang utrai namarba melale egani pat bamemshem labat no wat ya la ukun marway jong me nanga selengok hang kani ke jaka Ublay, ukam ong shu, nengkong uang yo Ishak bau de samla, de samla, kaba ar uang ukun, pindah pulih hang tu ke dekat kaba, kat ar, udah ong yo,
haba memshem labat no wat yala ukon marway jong menanga nang ta da khat real bat ula ong ngala smai haladi ong utrai na marba melale ya kene memshem labat wat yala ukon marway jong menanga underline ni kata pet ba ngan bon rap yang mentah ya ka de khot ka ba arpo ar ka de khot ka ba ar ong kumne bat u blai ula ong to shim mentah ukon marway jong me ken u Isak yau ba me it yau ba yu kan ma ba habau blai ukren biang yu Abraham habau yo i kata am uklam ong ukon u ba me it kani ka kentin it kalaja layo mana pi wong shem yo ukon jome ukon marway jome ukon samla jome haru uklam ong shu ukon ba me it ka jingkala kalawan u blai ungkwa yo Isak u blai ukwa bau Isak unum day uba it no Abraham jong Abraham umkwa ban penyap Isak fitep ublay umkwa ka pisah jongi hare umkwa bang ngingin it ya ka pisah ublay umkwa kali jongi hare ublay umkwa bang ngin it ya kali ublay umkwa ka yeng jongi hare ublay umkwa bang ngingin it ya un klong ya kata ke ka bang ngingin it si stil la piong shakri ublay am kan ma bo blay un klong ya ka ka ba pi ba unong ka jing it jong pikin day tang yang a day na makata habakiwan kita kiban kliyo Jisu kai kita ka hukum nga bakong sanuong pamen it yo blay ka banang kong kabaar ong it yo pramarjan kong ba it yano uklam ong men it yo yakibriyo kong ba it yanga hara men it yakibriyo kong ba mi it yala dia hara yanga menumbo bat kibriyo namarngan long halor jongki amen piyo uklam ong ban it yano ngamla ban it nganong ya pi yirus kong mga it yo blay nga it yirus kong mga it yala dia ngamla ban palat ya kata ladang akwa bangan pongpa ngan ladang it ir nganai pongpa na mar bang it yala dia hari nganum ong ba ma ilalong halor jong blai ni sutu pastor teng i don po hospital nga haban late ban syakuri anu mi keren tani kita kidon ki benta ngi haban sutu na mar balai ngi it yo blai amen kamdon ka por yang ngi nganong ye pi ba ngin ai ka daw ban ong ba nga it pitep ublay wat uisi bangin ong nga it yala dia teng dapang tem kwa le sakri ra harai ka mesem jong trau mi it yano me yang yok nga ban papiru hakini ki sngi ki por bangi ya em nga su tho tang ka wei namar ka por ka step than em ka pen klet lut yang ngi ke bat kham tam ka pen klet yang ngi ya ublay anong e pi ngolong ngo mensyua ada dua nganong e pi siteng kan ta em ngo kum ne mensyua so siteng kan ta cai ba man ta siteng kan tam so nak dua haleluya dang pat dua bahar da lapit ai la siteng kan ta pindal ngo da kebemon nganong fi soitan utu ya kapor jong jing dua itu menta ngi mensyua ngi ji utra do kata-kata men met ngi kingi duai tentang ngi miok thia ngim thunum ba prashmi khamiok thia song duai manta da miok thia la ni nga prashmi khamiok thia li phat duai no pe bangan miok thia ublei wang nai thia duai ong you duai piong em la ngam thia ka khli jong akan kingi nga QBP la da pi thia ro ka kiu hi da so to da la pi yo blei em ka wan ka jingkala amen nga siong o nga pitep ka su to ha ka jing em la jong kidon ki benta bai kendo jing em ngam phai sa ki brio sa kin pitep nga phai nang kong si mei mga tip mei ngai de nong duai ong mei sa duai bang ngatip habai duai ka jabet I duai bu kon un fel da tengah ngatip bet ada I duai ka ja ong mei duai nama le nga su to ya kata nama pitep ki brio kadang ada kamah ka bentah ka jing em jongi habang ngidon bat ka jing adai bat bleh ka jing em pitep kaya per vi ban shong ha ka presence ka jong bleh ban the banong ableh me it yang a hano ya kani ka skill lam ka ni ka jing kai nga kwa ban penik kendo biang ya pi ha to ka jing it ka rehem ha ka jing em jong pi ka jing it ka rehem na em na haba piu ki we ki syakri kum tu pim dan jing thut hala dia benang beling ngapat ngamla ban syakri kum tu beling ngar ngamla ban it kum tu pisiong aki tu kila ngamla ti babon sen ka balang kala su thnum ben hada kambiet ya la dia baka it ne em
ya ublay. Kaning ka benta ngakwa ban wanra hangi iwe pi iwe hakani ka sungi. Ngiit na mi ublay. Ngiit na mi ublay. Une ublay ubakot yala dia ngade ublay Elkana. Ublay consuming fire. Ublay ubabamdo. Kading ka babamdo. But ublay ubatotchen. Baik, haka jing em jongi. Pede kata kan obi obun ngila ban kam, ngila ban mare ban lek ciki jeseng ki behe ngila ban lek cita-cita. Ado ublay yu i kata jing e wangam yu i no mar balai. Ka jing e ublay yu i yang i em habangi ngi kiniano ya kata ka jing e ya ka e ka bangi e. Hang ne u Abraham u kiniano ya ka jing e ya ukon. Ngam tip happy don kai. Hanga don kai. Ngatip ya la de, ngam tip sipang jong pi. Harayo don kai. Kiniano ya kata. Oh ngatrai. Ngakinia aingo tang no same. Ya kane ngan i tang ya me. Batang ya me ngan syakri kan.